Ha ka jingïalehkai Indian Super League hapdeng ka Odisha pyrshah ïa ka East Bengal. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Odisha ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka East Bengal da 2 la 1. Ha ka jingïalehkai AFC Champion League hapdeng ka Keinhun Oscar ka Shanghai Port pyrshah ïa ka Central Coast na Australia. Ha kane ka jingïalehkai ka Shanghai Port ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Central Coast da 3 la 2. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Esteghlal pyrshah ïa ka Keinhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Al Nassr ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem salit ïa ka Esteghlal da 1 gol la 0. Bad ïa kane ka shi gol ka Al Nassr ka la ïoh ban thep ha ka minit kaba 81 lyngba u Laporte. Ha ka jingïalehkai UEFA Champion League hapdeng ka Juventus pyrshah ïa ka VfB Stuttgart. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Juventus ka la mad ïa ka nam rem ha la ïing hadien ba ka la shah pynlem ha khmat ka VfB Stuttgart da 1 gol la 0. Bad ïa kane ka shi gol jong ka VfB Stuttgart la ïoh ban thep ha shuwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 2 lyngba u Toure. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka AC Milan pyrshah ïa ka Club Brugge. Ha kane ka jingïalehkai ka AC Milan ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Club Brugge da 3 la 1. Bad ha kane ka jingïalehkai u Tijjani Reijnders u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka AC Milan. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Keinhun u goalkeeper ka Argentina ka Aston Villa pyrshah ïa ka Bologna. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Aston Villa ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Bologna da 2 la 0. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Aston Villa la ïoh ban thep ha ka minit kaba 55 bad ha ka minit kaba 64. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka PSV. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol. Ïa ka shi gol jong ka PSV la ïoh ban thep ha ka minit kaba 34 lyngba u Noa Lang, bad ïa ka shi gol jong ka PSG la ïoh ban thep lyngba u Hakimi ha ka minit kaba 55. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa ka Shakhtar. Ha kane ka jingïalehkai ka Arsenal ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Shakhtar da 1 gol la 0. Bad ïa kane ka shi gol jong ka Arsenal la ïoh ban thep lyngba ka own goal jong ka Shakhtar ha ka minit kaba 29. Ha kawei pat ka jingïalehkai Champion League hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka Dortmund. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Real Madrid ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Dortmund da 5 la 2. Bad ïa kine ki san gol jong ka Real Madrid la ïoh ban thep mar shi gol da u Rudiger bad u Vasquez, bad u Vinicius Junior la ïoh ban thep hat-trick ha kane ka jingïalehkai. Kata u la ïoh ban thep ha ka minit kaba 62, 86, bad ha shuwa ban kut ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 90 plus 3.